back again to my YouTube channel. Te mynta mut ban jingleit mo, leit Shillong, ngi don ka program mynta ka sngi for All Saints. Te mynta ka la kham slem dep mar ba la kyrki em, khi sngi. Mynta ngan hap leit shatai. Te sa ïakynduh biang pat mo. Mynta nga la poi ha Barik mo. Sa samki. Oh, nga la kynmaw mynta la. What are you doing, Tafti? Eh? Ada? Ya. Ya. Ni room support. Ni ikon ni wan. Awan, ada di mana halal ni telah sedang. Hello. Sngewbha ban ïalum noh, ban rung noh hapoh. We'll be starting the second session now. Kindly make your way inside. So now with the stage set for our small panel discussion. Let's start with, I think the mic's behind you there. Let's start with states of India, but the kind of support that we're getting here compared to the kind of support they're getting elsewhere is insane. So a lot of people said if we had these kind of resources, we could have done so much more. So, like sir mentioned, those three pillars about how our kids fail or the passion dies off, I really agree to what he says, because as a first-time entrepreneur at home also, the biggest challenge I faced was family. But I did it as a passion. So if you have anything that you really love doing, take it as a passion interest and make something out of it so that you'll be happy with the work that you do. And because I'm happy with the work that I am doing. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Duk mano kong ki la suk jan? Ma ngi la suk, haba nga la suk jan te. Naduh ki por ba nga dang pule hi ruh ngi la sdang ban suk. Te ba ngi la organize ha te la dei 2019. Te phi la leit shabar ei ruh ban? Hooid. Te ngi leit hi ngi pule ruh shabar, nangta ngi leit ki experience ei mo. Ngi la wan shabar ei. Phi kyrteng jong phi kong? Nga dei Batkynti Mawthoh. Te phi dei na shnong aïu? Ka trai shnong jong nga em dei na shnong Umkrup. Ei? Na shnong Umkrup, na Jan Smith. Oh, te mynta pat nga shong na sah Laitkor. Te namar nga leh ïa ka organization jong nga, nga leh ha Laitkor. Ki provide ki training sa ei. Oh, la ai training. Best training. Bamboo handicraft, oh, kane ba shna. Une u dei ba? Oh, u badge. Oh, best. Yes. Dei na sha kong? Dei sha Bhoi, sha Khmat Umroi. Kane Khmat Umroi, para Bhoi te la ïakynduh nam sning ite. Mawbri. To kyrkieh. To kan mula, oh, kan shuki. Ni badge. Ni thurut. Ni pu tendong. Tendong. Une kano poi? Oi, une? Tendong, tendong. Ngi tap no khau. Khau, khau, hoi. Ni jong i bag ni. Award. The nominees are the entrepreneurs who have put up their stalls here. So a public voting system has been conducted there, and the votes have been cast. And now, Le. Shen taka taka le hangne da le ïa dep. Bimi ice cream. Ngan leh vlog attack te. Te la wan shane sien la wan te hap ban treikam. No? 158. 158. Strawberry? Mat na dong. Rit, rit dat jyrmit. 150 mo. Sanki. Ice cream, so Kan shu pynleit ïa san bud rong. Biang, biang, kham shnga. Yo, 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 yo. He said it take a while for us. All the best.